kumba ki la ong ba ngan kren da Khasi. Te khublei, nga ai khublei ïa ki kong ïa ka police department jong ka East Khasi Hills. Is really bad and hit us, especially the young and youth who are unemployed. So the purpose of this rally is that to spread the message that to say no to the drugs. Drugs does not ruin only the drug user, but also it ruin the family members, the society, the neighbor, and particularly the parents. Drug users, they resort to theft, they resort to they enter the house of others to steal business just to afford themselves to buy drugs. And this definitely affect the Jingim jong ngi khynnah samla ka jong ngi ka mut ba ka lawei jong ka jylla bad ka jaitbynriew jong ngi ruh kan hiar haduh katta katta. Namar ba bun na ngi ngi ong ba ki samla ki dei kita ki lawei jong ka jaitbynriew. Hynrei haba bad ynda bad haba la ktah une u drugs u la rung hapoh ki jingim jong ki khynnah samla ka jong ngi, ka mut ba ka future lane kata ka lawei jong ki khynnah samla ka jong ngi bad ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi ruh ka duh noh. Te kumta kaei ka jingkyntu na ka liang ka jong nga ka long ba ka government, ym dei tang ka government, ki ïing ki sem ki jong ngi, kine ki dorbar shnong ki jong ngi ki dei ban shim khia bad ki balang ruh ki dei ban shim khia ha kaba ïadei ban teh lakam ïa kane ka jingkharoi, kane ka jingkiew stet jong kane ka drugs hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Lym kumta ka jaitbynriew ka jong ngi kan ym poi shano shano bad kan shu sahkut nangne bad kan nang hiar dor katba ki dang mih ki sngi bad ngim kwah ba ka jylla ka jong ngi kan long kata ka jaka kaba ki ong, kumba nga la ong mynne, ba kan dei next to Punjab lane kaba bud ïa ka Punjab ka jingjur jong kane ka jingdih drugs bad ka jingjur jong kane ka jingkiew stet jong drugs. Te ka Punjab ka dei ka state kaba kiew stet ha ban pyndonkam ïa drugs. Kaba ar ka wan ka Meghalaya, katkum kane ka statistics ba ngi ïoh. Ngim kwah ka jylla ba ïeit ka jong ngi, ka jylla iba rit, ka Punjab ka heh. Ka jingbun briew Punjab ka bun haduh katta katta, ka jingbun briew hapoh jylla jong ngi ka duna bha. Hynrei ka jingpur stet jong drugs, kumba nga la ong mynne, 27%, 27.3% ka jingkiew stet jong ka jingdih drugs hapoh Meghalaya ka jong ngi. Te kaei kaba ngi lah ban leh, kaei kaba sorkar ka lah ban leh ka long ba kan wad ïa ki lad ki lynti, kan dei ban wad ïa ki lad ki lynti ban teh lakam, kumba nga la ong mynta, kane ka jing ai mynsiem bad ka jingkyntu ïa ki khynnah samla jong ngi ba kin ïalehkai sports ka dei kawei kaba lah ban pynhiar ïa kane ka jingpyndonkam jong u drugs ïa hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam lei lei kaba ïadei bad ki khynnah samla. Nga isynei ïa ki khynnah samla jong ngi, 13 snem ki la sdang ban dih drugs, 12 snem ki la sdang ban dih drugs. Ynda ki la poi 18 snem, 19 snem ki la poi ha jail. Ynda ki la poi ha jail, ynda ki la shah teh, ka mut ba ka lawei ka jong ki ka la kut noh. Ka lawei ka jong ki na ka bynta ka imlang sahlang ka jong ki ka kut noh, namar ba shisien ba la poi ha jail ka mut ba ka lawei ka jong ki ka la kut, ka future ka jong ki ka la kut, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ruh la kut, ka koit ka khiah jong ki ruh ka la kut. Te kaei kaba nga kwah ban kyntu ka long ba ki jaitbynriew ka jong ngi, to ngin ïa long kiba kitkhlieh, to ngin ïa long kiba shim ïa kane ka jingkitkhlieh ha lade. Khamtam lei lei ki kmie ki kpa, ki nonghikai, ka government, nangta kine ki seng ba trei mon sngewbha, nangta kane ka imlang ka sahlang jong ngi, ki dorbar shnong, ki seng samla, ki seng sam kynthei, ki seng longkmie, ki dorbar shnong ki dei ban shim ïa kane ka lad, nang ban lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla hapoh ka imlang.